Shubor nakaslem jong udongsan hima. Kasuarkar jela kala ai serno daladi aladi bakladan ka jingkiu naka syaka nyu pongut ki khna skul ibelas dang mensyong di ki bus baklapen kre kum shibenta ban penduna ya kedheng kali ha kanong ba handai na kaliang ka Meghalaya High Court ha kasni balang kala kan tho bakani ka jing ai serno kam dan jingmut namar ha bala pet benia kila bandan palat sanpho hajar mut ki khna skul tang hashalo kati jing kan tho ka High Court kala long ha kapor baka bishari ka mukat duma kabai dei ba kajing khap nya bat kadeng kali shalong kahai kot kala ong ba haki babun ki binta ka ying bishar kala pen paw ka jing smokhia amtang namar ba ka jing long jing man kalong ka ba ishir khai handai wat ka sor ka jala kam idan ka jing kwa ban le e halor ka ni kaman kadeng kali shalong le si ka dei ka ba wan ning kong e lapalat chi snam ka hai kot kala kudo ba kila dan ki jing yalang la ai ki kai phot ba la ai jing mot ru ban pen tre kam ki kap tu kat ni ki sien jam handai kampat don ke jing kala ong ru baka jing e kala nang sniu man la ka sngi kahai kot kala kedo balada habban shong ling sun yo umroi ne Guwahati haban bu po du pa palat shikenta tang banlat na ka dheng kali haslo ha ka por men sngi hadien balawai school ka don ke jing sakot ka bajur ki kali ka jing long jing man ka khambiang hadien kata handai andala dap san baji janmien kala long biang kumju kalau ong ru bawa la ka sorkar kala pen kre ka kai pot bala yo na ka wei ka slam ka ban na bari bat hadien ba ka High Court kala tuklar la karpat ya ka IIM Shillong ban yarap ban pej halor ka ni bat kala don ru ka jingelang bala penlong handai kampat shim la don satya kanu ka jingmi ka High Court kala ong ka ba khams niu kalong ba kinong di dukan kila tur she ki surok ka ba bu jing e kinong let nong wan ki bayat ki jan bat namar kata ki habban ya yat lang bat ki kali hasurok Nakabanta ki balarang ba bat ki badon jing duna ki dukhat men ki surak asalong ki long ka jingma ya ka jing embryo wat hapdeng kini ki aka ka High Court kala ong ba ka sarkar ka le ba ka jinglong jingman ka biang bet thing ha ka jing shisha ka High Court kala ong ba shisien ba ka ying bishar kala kentu ka sarkar ban le halor ka jing e la kami lenti ba ka sarkar kan chimi ki sinjam ki badan kam ka High Court kala ong ba ka bas ngosi pat kalong ba ka sarkar kala shajit ban amle hakabaya de ba ka jing pen kuloy ka jing khamnya hasor shilong da ka ba penyat bahai ki kali lani ban bu ki surok one way lani ban weng ni ki nong di jing di bat ki wei bam de satya ban don ha ki surok lani ki lenti yat kalong ka ba shai ba ka sarkar kam dan satya ya ka man pat ka jing yalam shu kala ong ba ka sarkar kan le ya ka ba de lada ka la ban khang yi ki tu ki batur she surok bat ki balak lu ni ki lenti yat ki jan lani ban pensyong no yaki shawai khanang ba yaki surak ban lenti yat jan Allah ban pendan kam tang banyat kali pat banyat brio